ki jingja ya tukhu kali lani ki jingja kala kali la kadai ki kalirit ni ki kali he ni ki kali arshaka ki juja na kapor shakapor haga bahanin gasngi kata haga arp saw tarik unailor arjar arpsan haga por kumba saw baje e janmet kawai trok kabakit jengkit kabadang wan nagi benta ke gohti ban kiu shalong kabadon yo registration number TR not san A iwe pra ar khandai kala padang ka surok ba hagi benta balong khongwan haga shnong shang bangla haribhoi district hagane ki jingja arngut ki breu kila mansaw ki bakenthop ya unongnya ublatip kerteng kumu sujit defnan ubadang arpu prasnam karta rengkat bar unong bur jongu ubala ithu kerteng kumu sanjay defnan ubala lai posnam karta yekini ki breu ki bala mansaw wud la rakno yeki civil hospital nongpo banyo yek jing sumar haga jinglum jing tip ki pulit long begiti ki breu ki dei ki bana ka shnong komola chora ka Dhalai district na Tripura haga bagi bor pulit ki lara yek ti ketrok hathanat nongpo na kebentaban pendap yek jing don kambaro Pidon kam nong shondor ne nong ringdor hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi nemenmin pranyo lai ariwei saw iwei Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pun shangi ni ai wai shapi Pranyo laiwei kendai hendru iwei arnyo lai